Kani kadai ke Partisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Haki kendiat sengi belala. Kawai na kiseng san partai kabadai ru kaseng riulum hakani kejela. Kata ka Hill State People's Democratic Party HSPDP kalapan penai ke top kerteng jongki kertong ki banyakon ya ke election MDC House Nam Arja ka khandai benwan. Haka sitarik mentau brano pra Arja kapra. Kawai ni constituency sa election MDC sa HADC. Kata Hamausen Road constituency kalaya chakman nakabenta ka jipan kre ya ke election. Hakani kasngi kawai ni kisnong hakani kathan hakaba ka HSPDP kalayo ban pelong ke jelang pajba kadai ke bala pelong haka ying school jong ka Silyang Bangla Church of God Secondary School Mautengkon. Hakani ke jelang lai dan rengkat ru u general secretary jong ka sang HSPDP central body uba waiting mosor u bolong ru MLA barem jong kani kathan nang ta ka kartong MDC na po Motion Road constituency ikong badariti lingdo nonglan kibala ajingkran ru hakaran san jong kani ke jelang kiwei de ki nongkran hakani ke jelang ki kentom ya secretary ke HSPDP Motion Road u Reverend K Langren usamla Arkelos dengan uba o lingdo bat kiwei Pajba ka parti HSPDP ka isu kalong kaju umdon jingkla ruan ngiju keren berbor ki isu nakapor syakapor ya keren ya kariti kaduster ya keren ya kendau kasya ya keren ya uput usam ya keren ya karyam kabai ya keren ya kakitin katliai ya keren nadong syedong koki pajba ngire bersutu baka parti HSPDP kadai tang maka ka parti kabaying shisha nakabentakari baka cai penria ka jingkli ka bangakli bentakalong baka parti HSPDP kalayeng nakabentakari baka cai penrio balai pat kain kari baka cai penrio kam aila iya ka nakli ya ka Shillong balai pim aila ya ka parti HSPDP kabala seng ya ka hakadongrim jogari bagacai penria kiwai kiseng kimi bakija kiwai kiseng kipau bakingan no henry kapati HSPDP nadu kasngi kabaseng ya ka hadu menta kam jukla kam jushet kelaru ya kari bagacai penria ngapa penpau ya kini kentin kepelengkap ka parti kahakas men jubili jongga parti HSPDP ngi penyen ye kong padari piti balong ketong MDC naga Motion constituency jongi kum ka jimpuram yo mo ihoping tongnya nyon baro hakas sembolusing naga kitong niki isu kabaka parti kalayeng naduk mencuah haduk benta kayai perta naka benta hangte district council kalong banweng no ya ketu paragraf khat RA kabau mai laju perta dagi purpose nan me kata kadi paragraf khat RA le se bonbi pilak tip tang ban syupen kan ma kalong ba kerensya yang tu baik kan ka an ka baka district council ka thau ka ka state ka thau kan yeng jong ka state ka balong ka jing penduk bor ya ka district council dalam ye kren ka basai ka kalong ka jing penduk bor ka district council ya ka hakabaya ka district council la ai yengi baka long ka state ka banyadai ka jat benriu ka bakerpang ka ublay nong bu nong thau la kurpu yengi hang ni habang ilayo ay ka district council lingkot ngani tu ipi habaka sarkar India kalapai hang ni hari India ki don ki jat benriu ki badai ki jat benriu riulu apakala phai khmat yangi kini ka jat benriu khasi jungi KUI bangi compare na kita ki we ki jat benriu riulu we don hari India hi brokwe namar ngi de ki jat benriu riulu ki balong trai ru halor ka khandau ka syap kata ka de ka jinge pher jungi na ki we ki jat benriu riulu namar kata kala ai ka district council apakala district council kan shna kan thau ya ki an bakan long kanong ya da bangin penne pensa ya kata ka jinglong trai jungi halor ka khandau ka syap bangin penne pensa ya kata ka ya kita ki riti ki dostor jungi namari ka ni ka ri ka jungi hi parari ngitip maka de ka ri ka badon lagi jong ki riti ki dostor kadon lagi jong di darbar kur kadon lagi jong di darbar hima kadon lagi jong ki an ki kompniat na ka shnong na ki than rego snosi kalong ba hadu menta ngui ya ka jing telat ya ka jing do bor jong district council pat ka dawngin kino yano
hatungin keno ya kita ginong mi khmat ki balik hang tei haka jing shisha bangi phai ginong mi khmat district council ke kamram ke jongki ka dei bakin shim ya kata ka bor bla pun ko baki bakin snai kita ki an banla banyada yangi ka jai benrui ko terpang kum la pin ko bor Leka pasngau si kalong babun sin manga makihi ngin hapan kenot yala de namar bagi jin yaki nong mi khmat ki banlet hang te district council kim snau thu ya kata ka bor ka bla pun ko te kumbanga ong kata ka jing don jang ta paragraph khat ara kala pendu bor ka district council panamar kata ngangan mi syakmat mga kwa shisha ka e ka bor ka parti kala yang beros kata magin dawa ladangila mangin pendu no ya katu ka paragraph khat ara Away na ka kitong nag-issue kapag party kalayeng naduk mensyua haduk benta kayay perta nakabenta hangte district council kalong banweng no ya katu paragraph khat ara kabang mai laju perta dagi purpose nan me kata kadi paragraph khat ara le se bon bi pilatip tang ban syupen kan ma kalong ba kerensya yang tu mai kadu kan ko an kapag district council ka thau wala ka state ka thau kan yeng jong ka state kabalong ka jing pendu bor ya ka district council dalang ye kren na ka basay ka kalong ka jing pendu bor ka district council ya ka hakabaya ka district council la ay yangi makan long ka state ka banyada ya ka jat benriu ka bagkerpang ka ublay nong bu nong thau la kurpu yangi hang ni habang ilayo ay ka district council lingkot ngani tu ipi habang ka sarkar India kalapay hang ni hari India ki don ki jat benriu ki badai ki jat benriu riulu apakala phai khmat yangi kini ka jat benriu khasi jungi KUI bangi compare na kita ki we ki jat benriu riulu we don hari India hi brokwe namar ngi de ki jat benriu riulu ki balong trai ru halor ka khandau ka syap kata ka de ka jinge pher jungi na ki we ki jat benriu riulu namar kata kala ai ka district council hang ka district council kan shna kan thau ya ki an bakan long kanong ya da bangin penne pensa ya kata ka jinglong trai jungi halor ka khandau ka syap bangin penne pensa ya kata ka ya kita ki riti ki dustur jungi namar ka ni ka ri ka jungi hi para ri tip maka de ka ri ka badon lagi jong ki riti ki dustur kadon lagi jong ki dorbarkur kadon lagi jong ki dorbar hima kadon lagi jong ki an ki kompniat na ka shnong na ki than ka than rego si kalong ba hadu menta UI ya ka jing telat ya ka jing do bor jong district council pat ka dawngin keno yano hatungin keno ya kita ginong mi khmat ki balik hang tei haka jing shisha bangi phai ginong mi khmat district council ka kamram ka jongki ka dei bakin shim ya kata ka bor bla pun ko baki bakin snai kita ki an banla banyada yangi ka jai benrui ko terpang kum bla pun ko bor Leka pasngau si kalong babun sin manga makihi ngin hapan keno yala de namar bagi jin yaki nong mi khmat ki banlet hang tei district council kim snau thu ya kata ka bor ka bla pun ko te kumbanga ong kata ka jing don jang ta paragraph khat ara kala pendu bor ka district council panamar kata ngangan mi syakmat mga kwa shisha ka e ka bor ka parti kala yang beros kata magin dawa ladangila mangin pendu no ya katu ka paragraph khat ara